yo bani snap no nagaktin ke jong blay ngan puli nagaktin ke jong blay ke gospel ke bakat ko muyanis na kalanong ke bakat sau bat ngan puli ke dekot ke bakat san bat ke dekot ke bar huway hot ngala banong kini ke dekot nagaktin ke jong blay ke lalong familiar bha bat ngila juyo ngau dehan rei ke day ke jingalam ke jong utrai bangan yo ban pen ken mau biang hagane ke no paisi ke ktien ke jong blay Yohanes ke gospel bat ke lenong ke bakat sau ke dekot ke bakat san badar huwe ngan pulias ngap kum ne gong lada pi janga tu sumar yaki hukum jonga utau badon ki hukum jonga bat basumar yaki utau long uba i janga utau ba i te janga on i jau tau tau pa jonga ngaru ngan i jau bat ngan penpau yala de hau kini ki dekot ki bangla pule kilong ki jingkran ke jomutrai jisu dala dehi bat ye kini ki kenten ke bautrai jisu lakran ngakwa ban ship kum ka phang pedang jong ke jingkran hagane ke bor kalong lada pi yanga ong jisu lada pi yanga lada pim i ya ka perthei namar ka kten ka jong play kong piwat i ya ka perthei lemme ya ki jong ka naba ka jong ka perthei kalong ka jingkwa brai jong ka do ki jong ka perthei ki long ka jingkwa brai jong ki khmat ki jong ka perthei ki long ka jing sarong thalash phang ka jingin lada pi pil i yakane ka perthei henrei lada ma pi yanga kajingi nisno thu pha bat kam long shu ka bathmai na tu ukhna hatu utmanu kro ngila juyos ngawe yakane ka kenten jingi bat ngila ju pendon kamro ya kane ka kenten jinge la kalong ikli ki khon la da pi la ne la dang hi kai ki khon pi de bane la ne kum ju aga yi ka san ha ka yam lang ka salang ha ka balang la hi kai yi bang yo ya ka jinge de henre bon sin ni klat no ya ka jinge ka bawan no play tong ya kan mau ya ka jinge ka bangi de banyo kum ki kristan kajingi kaba ka dictionary ka batai lada on what is love kenan love is a feeling of affection lade of attachment kata kajingi kiong ka day kata ka jing snow how brew lane hapo jongu brew bandon kata kajing snow jam yano kajing snow hanore hano kajing snow no mensip hanore hano lane kata kajing yatte batno kajing yatte batno badya kata long kajing harengala phagak ten ka jongble ka patai khamba bongle ulong kajing bathak lada pin pule naka shithi ka baning kong korin kalanong ka bakhatlai kong ka jinge kalong kabayai shanslam ka jinge kalong ka balesbun ka jinge kalong kata ka jing bom pihon ka jing bom pitar kum ta ter ka jinge ka dei ka jinglong ka joblay bat ka jinge ka joblay kalong kum ngalong haka shithi ka baning kong koren kalonong ka bakhatlai pilayo na am yakane ka jinge ombe ka jinge perthei ombe ka taka romantic love hare ka te ka taka agape love kade ka taka unconditional love kata ka jinge kabangim kwa ban itang lada yonong
lada piit ngangan it lada pipimit ngam tre it yefi kata kadai ka jingit brio are ka jingit blai idon kata ka jinglong blai ikwa ban yarap ikwa ban lai ai kata kadai ka unconditional love barhaga ni ka por ka bamanta ngila slot ho syapang ka jingin dehan rei kai ka bo jisu hang ne kwa ban banjur lada wong pi janga lada pi janga pi dei ban pen pau ya kata ka jingit ka jongpi bat kata ka jing pen pau ka ba pi dei ban pen pau wong to sumar ya ki hukum ki jonga don shibun ki bonga i jo blai anre ngim la shu ban kot kumba piakran ye kathim pimon ban bo jo jisu habala boy ha ka jinga habala boy ka jing jenjar habala boy shaki ei ki ba ngim sno thu shu ka jing mut breu jongi tang tangi phai din no hatu piskam hatu pikwa ban ye em ban ye bo jo trai lada pi chishayo trai pi dei ban yai mon ban bodyo trai la kalong hakanu kanu ka rukom la kalong ka kat no ru ka kthen ka jong play kong lada pi yanga to sumar ki hukum ki jonga ngala banong ngala pet bha don ki bong ki bapatai shpang kita ki santhau tli ki hukum ka jong jisu ha ki sau gospel dan rai mantangam kwa ban krani kita ki santhau tli ki hukum jong jisu haki sau gospel dan rai manta ngakwa ban penken mau tangi kini ki lai tli bat kini ki ar tli ngan shupet kan mau nang penjrong ya kini ki ar tli kita ki bau jisu hukum ka bau wang ki hukum bakongsan ki hukum baro shipau tli kisno hagini ki ar hukum berkata kalong lara pipule na ke gospel ke bakat kum Matius ke gospel ke bakat kum Matius kalonong ke baar pawar uji suwang habala keliu dauneu reustat uneu reusat habawang ko nong hikai kanu ke hukum ke bakrau ke banaki hukum uji sute ulayat hu men e jau trai bo blay jome daka donut jome baro badaka men sim jome baro badaka jingmot jome baro kane ken kalong ka hukum ka ban mingkong bat ka bakrau kabar ru kalong kum kata men e jau para marjang jome kum bayalade hakita ki ar hukum lasden yaki hukum baro bak yaki nong yathu lupa ngakwa ban ong yaki shipau hukum ru la sden hangne la penyeso hangne namar sau teliki hukum ki bahakmat kilong syapang ublay badde na kane ka daw ladang ilayo ya kane ka donut jong ka jigi jo blay natu ka donut natu ka mensim lada shisha ngilale kumta kini kisau hukum kilalong habden jongi bat kini ki henriu hukum ki bahaden jongi sau hukum ki kran syapang ka jinga day jongi bat ki para breu kabasdang burami ki kpa kumta terter waktu wat klim kumta terter wat sakilam ler kata kade kajiya day bat ki breu kajiya day bat ki para marjan bat kata kalong ka hukum ka baar ka bakini ki henriu hukum kisno hakane ka baar bat kata kalong men e yo para marjan kumbayalade habaong para marjan kamut tang yaki kur ki kha kamut tang iki mama kamut tang i meikha henrei habaong para marjan ujisu la jubab syai syapang ulai luksa da unong samaria babha kabumut uno badon kam yaka jinga rap jongi udeu para marjan bat kini ki ar hukum kilong kajing penken mau ke jong jisu lada pi
yang pin sumar yaki hukum ki jonga bat kata kalong to it yo play na to ka donut baro kentaj no ka it burom kentaj no ka it spa kentaj no ka it do kentaj no ka it jong ki ki bom day no play ngin kentaj baro khoj henry ngin khut ching mut ban put yo play ngin khut ching mut ban it tam yo play ban ngin khut ching mut ban put tam yo play hak mak tame kata kalong ka hukum ka jong trai ka bola ai hap den jongi lada pi yo trai pi dai ban sumar ya kane pi dai ban bukhok ya kane ban ong jisu hadin ka jing yo play ka donut baro pi dai ban pendam ban long ka jing ku ye ki para marjan ban keduk ye ki para marjan ban keduk ye ki badon kam ye ka jing rap ka jongi ban don ka ne ka sem jong ka jingle spoon bandon ka ni ka man sem jong ka jingle pha bandon ka ni ka man sem jong ka jingle raplam bandon ka ni ka man sem pan om khwan tang halade henry bangin long kinong ra lam ya ki we kata ka ni ka hukum ka bakongsan bat ka baar Donem Haganeka district Kibala Long Kumta Kibala le yo para marjan Om de bangin shuonga it yo play Om de bangin shukran bat yalap Naki pulpit nga it Henry om jiyo kata kajingi Tengkang ilalap mit Tang hagi kibau play shimla bu yangi bangi day banle ngi tangi kam snopha ngi tangi kam tam kini ki benai telang o ngai sirkhe ye ki bro namar bale ki ki jong kane ka prothe ublei khwa yengi larangi i jo wong sumare ki hukum ki jong sumar habong sumare ki hukum kamut sumare ki kten ki jong utrai ublei upet yengi hagane ge jingesan uyo yengi kumbang ilong uyo yengau bayang hagane ge jaga ublei unsabishar yengau bayang hagane ge jaga hagawei gesni ngala ban penak tin katno ru henrela dengan sumari ge kten ge jong utrai nganlong ubasa syai painong hagawei gesni de nagane ka dau pol dala de wong a shapting yo ngau bayalap nga syakentai bab le se dona pdeng jong pi hagane ka jingisang phim jukken mau baka jingim jongi hagane ka perthai ka lingkot hadu kata lada phim islam katno ru khandai posnam lane sispa du khamyar pengin lap ki baim kumta hare babun nyo phau tamula klap no nagane ka perthai hang no pin penlut e kalawe ka bau play wating kai thi pin poi ne am hakata ka jaka ka bau kwa ingi pengin poi yo le se hang tangim poi namar balai ngin sumar hukum ke jong trai yo sngawe ke jingkran ke jing sang ke baladam banlong kita ke bapnya klat ke ladena ka pop banlong kita ke ba im khod ngakwa ban ong ithi kesam ke basis pa kat kendai ke khot ke bakendai da kumno samla un pun khod lade da ka baule sumar kat kum ka kten ke jong trai amen ladangin sumar ke kten ke jong trai kumno pin im khod lada phim yai kat kum ka kten ke jong blei kum no phin long kita ki ba khu ngakwa ban ong hagale ka por ka ba manta kum ki khun ke jong blei tungin shashkor ya ka kten ke jong blei bat ka hukum ka bobot ngakwa ban pen kan mau ka por ka ba manta u jisu hashwa bon kiu shabnang ni khot ka kten parang u ai ka ta ka great commission bat ka ne ka long ka hukum ka ba utrai u rakwa yang ibangin le kum ki khun samla u bleu don kam ye pi shenrang bat kan thei ba phin
long kita ki bau Jisu ukwa ba pi pin spread ya ka gospel haka protei baro ka way haka dong haka jaka ka ba pi don de na ka daw haka kten ka jong bleng la pin pulin na ka lenong ka ba po pra na ka ju ka gospel ba kap ko mu Mattheus u Jisu ong ya ki senran ki jong wa shwabun ki u shapnan uang penlong senran ya ki penreu baro haga gospel kebakat kumu Markus to yalap ya ga gospel haki penreu baro kane kalong ka hukum naka benta ka jongi hadin bangila ijo try hadin bangila don kane ka jing Simon sin banirap lameki way ngan ong yepi kam day yangi bangin shu shongkop kam day yangi tang bangin shule tang da i jingla jongi da ipisa lane ngakwa banong ifi tang da i jingno jongi shika kam ga jong blay rei tungin long kisaki shaki way daka kten ga bangi kram ngin long kinong yalap ngin long kinong saki om day tang da ka bangi daga bangin ong ilano senyang sekabalang kata kala day ka jingalap jongi ngan ong ifi bun ba ki bru kilong ki Kristan Henry banduai di sya ki le ran Henry ban plalem shaki way yo Jisu ki le ran daya shong haki ben daya shong haki shuki daya shong hangno kabak ye shong kai kum tu la shulap mit tang kaya lorni la shulap mit tang ya kadokti la shulap mit tang kran ki kam di bomde rengim don por ban plalem ya ka jing shisha jong ka gospel ngimlong jing shai shaki way ngimlong jing terku shaki way kamut ban yalap ya ka gospel ka day tang ka kam yalap pulpit kumne ka day tang kata ka jing khot jong ublay ban long pastor ban long evangelist henry don shibun ba kilam ban long saki naga benta ka gospel ka jong utrai Neyong ile ran, ngiyong ngisngole ran ban pla shaki way. Ngaha kapor kabangalik kelas namar ki don ki perlo ki bomlong Kristan ro ngajia tu kana lara jia kamba hantang apla haki ong jia kumta tevi uble ule kamba o mam kapor kalap don ka way ka sin ka ba way upara ba shong kelas ringkat bernawang pi tevi ba bensen tang kita ki kamba jong uble tang kita ki jing pla jong pi syapang uble pim jus no tenat bania kran batni ki bompat long Kristan ne amor umpat long Kristan ngong em ngas no tenat piru ya thu ken to ble jong pi ngai thu yo ble la jong ngapla yo try wat ki ba umpat long Kristan kila ban wit kila ban salia namar ngapla pang ble kat hadu baki ong pi isi ne yangi pislo don tau ble jong pi ne don wele le uang le kamba tang uble jong ki Kristan se wan se hau nong kam nong kenya jong ula ban le kamba namar baleng aju snow tenat ban playo try ukop wong om day tang uble jong pi bala ban le kamba ngong hoit ka day tang bakadon ka ji ter wong tau samlai nga ka per kumno ngong ka jing per ka way la kita ka jing per ka banga ai hau tau samla ngong uble jungi uai te fi jupan bisa ada pilik pa duai kum to kipan sau hajar kipan siar kipan kum ta ter uble jungi jupan te fi kita chu duai beda ka jinga ka kertang ka jong Jisu la dap la le no amen ngayathu ya ka jinga per jong uble jungi don ki bas no si la dang ong kum ta henry nda kilamat hi dala de kin song plan shisha kajing kren kalong ka badeng kat ba ompat map ngan ong yepi snow kum ba kam de te na ka daw nga kwa ban pla ka ka por ka ba menta na ka benta jong pi ki bompat jumat snow ha ban mat kum ba ong unong raisan atomat pi yo try Pidon kam bandama pinsa snow to
ngakwa ban ong ifi lakhot yangi berkata kehukum kabau jisu kwa bangingin le ukwa bangingin pendon kam kajing sumar kadai kata kabangi kwa ban pendon kam ya ka hakarukom kabadai om de ban shu pendon kam thala om de ban shu pendon kam kat bamon rei sumar ya ka bagi pendon kam habadai ban pendon kam i pendon kam de kajing stap i pendon kam de kajing alam hi ka jong blay berkata ngakwa banong ifi uang to yalap ya ka gospel ngiem day ban snow lerang ban yalap ka gospel kanungut na preng jong pi ban ya solang ban upor ubong ngam snow lerang ban play ka gospel namar kalong ka bor kadon ka bor hagane ka gospel ngai ngu yo blay yo shakri jong utrai habu wang ngam snow lerang ban play ka gospel ka jong ukris nabakalong ka bor blay ka ban pen em yo way po way bange upol uyalap shirham habadon ke jinga le pilapo upol uyang skam habala syasat pendiru urwaya ro yo blay shimla lerang barlong ka kthen ke jong blay ka kamba ka jia walaki don ha ka yin pendiru namar shimla lerang ban play yo try ban play ka gospel ngaken mau ya ka jingjia ka belajia hau Petrus baru Yohanes ro habala khang yo dakat dorbar habala khang yo dakinong ya lam jong ka hima ka sima dak baong wat ya lap shu yo ne ngakwa ban ong ye ki kila yang skam kim shimla leran u Petrus baru Yohanes kila ong ye kini kentin lash ka shong hokak madu blay ban snap ye pi kam tam man yo blay kiong tu khan ma pi kini habala plat no ya ki ongka kthen ka jong blay kilang penjur ka jing duai bat kilanang rham ka jing alam don nam nap dan jongi hagane ka jing sang ki ba pis no thu ka don hap dan ka jing ala ka don hap dan ka jing banlong sakhi kamlong ka basuk ngan ong ye thi ngalalap bat don wat ki kni ki kpa ki balalong ka dau jong ka jing pen wet ye ki khun namar ki kwa ban long ki nong yalap gospel don nap dan ki shakri ke jong utrai ki balapla ba ki mat ye ki jinga tenre ki yang skam kim shimla paiden kim shimla lerang bat ka de na ka benta jong iru ha ka ne ka jinga sang bangin ong nga la ban mati ki jinga ngala ban ya kendu ye kijing lerang arengan nom lerang ban pla yau trai kombo ulu Petrus padu Yohanes kiong hatu ka shong hok ban snap iki brio kam tam ban yo blay tu kan ba pi pra bangai be ladon shibun ki por ki ba nga namar ba hakajing yat nanti kumu brio namar ki brio kim smothu ya ka jing alam ka jong blay kim skautu ya ka jing tray ka jong mensim habau blay u ai ya ka bor habau blay u sha ya nga bangan long sakhi jong utrai ki don ki brew ki bom skautu bat haba kim skautu ki sedang ban kran ki tin ki balai phojat ki sedang ban kran ki tin ki bom dairu ki snow kumbat tip blay tang maki ki snow kumbat tip bible tang maki kat hadu bateng tang ki kran ki tin ki bae ngakwa ban pong ifi nga perkhat bhai ke jingkran ke jong Petrus baru Yohanes ngaju ong berabor hatu ngan sange no dehen rengan ong kombo Petrus baru Yohanes kiyat ke jing slur komba ki apostol kiyat ke jing slur nak benta ke buram jong blay him day ban shu sha job hau soitan him day ban shu kut no ha ke jing leran rengi day ban yai playo try idai banyai long sakhi na ka benta ka burong jong ublay uniai pendon kam na ka benta jongi ka por sakhndiat angan penkut no e ka benta ka bangala pule ka ka por ong ka kthen ka jong ublay utau badon ki hukum jonga baru basumare ki utau long obai jonga haden bapila sumar lapen sisya bapi jotrai bat haba pila ijo trai bat pila sumar ki hukum ki jongu ong kene kthen ke jong blay
ngangan ijo bat ngan penpau yalade how I will manifest myself to him. Ngan penpau yalade how bat ngakwa ban ong yehi de naganega dau bon sin walangi map ki jinga walangi map ki jingale walangi map ki thma hanreu bleu pendon buram yalaki jong ki shakri upendon buram yalaki jong ki khun ngakwa ban ong yehi kumangala ainuk sayo pol wat hayeng bendiru hanrei namar uyai sumari ki hukum ke jong trai ka manifest ke jong blei ka don wat ki kentri lad khapno nakakti ke jong Petros namar ka manifest ka don o ngakwa banong yepi wadu badko uyat namar ka manifest ka don o ngakwa banong yepi wat ki matla ki pet namar ka manifest ka don o ngakwa banong yepi lada pimat ye kino ki problems ka don ka bor haga gerteng ke jong Jisu lada pi echi shayo Jisu lada pi echi shay ka kten ke jong ngan ong yepi ka kten ke jong play kalong hoot but amen kakten ke jong play kalong hoot but amen hadu kanega klip mat pangayang mentahang ne lada pi pen red yalade lada pi pen dam yalade hagakten ke jong play kakten jong play kalong ka baem kakten ke jong play kadon hagakabor bangakwa ban ong yepi lada pi dap de kakten ke jong play lada pi kram persya ye ki jinga lada pi kram persya ye ki jinga lada pi kram persya ye kino ki balong negatif ki balong ki bapen sneu ye pi ublei un pen bhapat ye kita ngakwa ban ong ye pi dap de kakten ke jong ublei dap de ka logos hakadonut ke jong pi anda pikran ye ke logos kan long rima amen lada pidap deka kten ke jong play pila meditate pila puson bha pila bobha omde tang ba pisu tip haka jabing hare pila pendon kam habong waktu phem jutu habong it pijuit habong kumta terda pisumar ke kten ke jong play bat kano ka ba pikran namar pikran deka tolong download ka ba khoj pikran deka download ka ba bed ngakwa banong iti kita ki kenten ke jong pi ki long ki ba kodor bat ublay un pendon burom kita kiktin berfikiran amen ublay un manifest un penpau yalade haba pipikiran ya ke jing shisha ke ktin ke jong ublay un penpau yalade o kapor kam sha tenrei ngakwa banong iti ngalayo ishibon ki jingjia namar ngikran persya yo soitan ikran persya ye ki jingpang ublay manifest ublay penpau yalade namar balai ngakwa banong iti lada pikong mu ye ka kten ke jong blay uang ye ki ksut be ha ka kerteng ke jonga pikong mu ye ketana du ka donut habu uang bu ye ki kti ye ki bepang pikong mu ye ketana du ka donut ublay un manifest un penpau yalade o ngakwa banong iti day hangleng yo i ka puram ke jong blay ngala yo i ke bepang kansar kelas leu ke snam o ki doktor ki labu takisi ki long ba satang kata le se indang emine ngala yo i dal ki jong ki khmat habang ila duai o ngaduai ka wei ka samla ka balas leu ke snam ka pangal duai namar kelas leu ke snam kensan ipri de ka snam ipri de ka jabo patla don ka jing shifting ha ka kbi kolong pastor kat ni tela kut ngong em kam kut katu kal jabo kalami barokoi kan sakhuj no na du mentaga sngi ngan ong yeti tang hadin sitayo bleule ki kamba lakot lakhiano ine samla bat ini samla ngakwa banong ifi ilong isamla kibau blay umpat kwa bayin letno lane in jotno hagane ke jing stom namaru kwa pan pendon kam ye i naka benta ka buram ke jong ublay manifest open pau yalade hakum kata kabor ba ila pediang ye ka kten ke jong ublay ila duai de ke jingai ayu yo ublay ngai ngu yo play bo play ule ki kamba
idon ini lok hang ni hakapor kaba ini ilong kemi jong itai samlai ong yang pastor katle ngilalut kapisa kapilan tehenrei ongin snow benodei mentangin ai ayu kanyo blei katne blei lale kamba ka khon ilong pastor la dalong kebala ila terwai ka wei ka jaka ba ngambu jaka duai ka jaka badi ong namar kidon ringkat bat ke resort kidon kata jaka kiong bu mapi siliang hang de pastor ka jaka ban duai bat ngin yakut kat papitan im hang ne prothei pin panon kame ka ne ka jaka ngong em ngan ap swai ka por ka jong oblei ngam simla priang ia kata hadin ba ila smutu bangam priang kata ngalai jubabi namar ublem sya nga ban le kata de ila wan api nga ka wei ka jaka bat ila puthit ichingai smo bhai nga bat haba ila poi hangta nga kwa ban ong ifi nga snow thu plan andang ila yo try ka jingi yo try kata ka bangi ong ka don kata ka affection kata ka attachment ka bangi kwa ban lei yo blei nga kwa ban ong ifi tang dang ila yo try ka penlong ingi bangin penpau de ye bat kata kami yakot dor bat ke ke badon apo donut namar nga ken mau ke jingong jong ni long kemi habai long pastor itu jing ai slobha jonga ide tang i banga ngam la ban kun apo donut nga supun pawa kamat jong pi nga slofu ka don ka jing hai ni long kemi yo blei bat nga kwa bonong para bangai be jonga hau try don kabor how jisu lada pi sumar shisha yaki kten ki jongu lada pi shisha yo blei kaburam jong blei an penpau haga jingem ke jongpi haga ni ke district ke jongpi haga balang ke jongpi ngakwa banong pi dei ban sumar ka kten ke jong blei o ngakwa banong ipi lada pi kwa kamba katno lada pi empat sumar ka kten ke jong blei lada pi empat nget ngamut banong lada pi empat pediam yo trai nganong ipi o bonsen pisuletli pimyo pediang ayai ngakwa banong ifi lada pi cishayo trai sumar yaki hukum ke jong trai barhaba pi sumar ong katin jong blei wang ngan wan hapi ngan sapi hagani ka dekot ka baar pulai wang ngan yai sa baruta ubai jana barhagani ka dekot ka baar puai ngan penpau ya de kemud ngan pendon burom ling bah jong pi amen kata kadai ke cintre ke jong blei ke por kam syasyu langas no bang ban kran ke por kam syasyu ngin penkut no ha kani ke por ke pementang ngin ai lat ifi snobha wat perkatan ni ke por ban ai por perlu blei ka bha sibuna tang tang ikam snobha pertes tang senyar ngin ya penlut por lada yo blei sikentangi ain le ayu ayu lada pidon kano ke ba pipi snopu pidon kam yo blei pikwa ban yo i ka manifest pau blei un pen pau ila de ling ba jong hi wan sakmat menta u blei un le kamba ada pipang kamper jingpang ayu ro om don ba e baru try lada pidon ke problem kamper silok sitena kamper ha ke ying gesem om don problem bau blei jong umla ban so om don ka jinga bo belum la pan wen amen kanu ka ba pi kendo ngan ong ifi menem step la payang ji ba kwa ban klat na ka pop la da pi don ka ni ka ji sang ki ba kwa ban job ye ka pop kwa ban job ye ki ji kwa brai yang ngin ya tuai na ka benta jong pi ha ka jing wan jong pi show try ta ka jinga kam chu le noi amen pin samat ye ka jing im batmai pin samat ye ka por ka jong otrai snop ha ka ne ka por ka bamanta wan in aila de fi ni rwai ka ne ka jing rwai ka ne ka jing rwai ka banyo pulai ini rwai ka ne ka jing rwai ka banyo pulai ka baong ngawan pai wan da ka donut ka basnot hu ye la de ka donut ka basnot si ye la ki jong ki jing bom la lane wan ka donut ka bom atrai snow jing yam jonga kamper ka kumnur ka jing don kam jong pi un snow ka jing yam jong pi pien sayo ka jing japhat no trai pien sayo ka chubap no trai wan show trai
wan show try ke jing roi ke ban nhiều pulai wan mano ki samla subhaya lam ke jing roi ke ne po phila paniara phila panialam armut lai ngur room le blen yo ban kur khui thi phila ban wan in pet phiwan hang ne po la ne phila ban phiu se jrong ro le ki don kini ki pastor ki don kini ki nong yalap nagliang jongaro la don ki bawan ngani rap le me thi ka jing duwa sngoba subha roi ke ne ke jing roi nhiều pulai subha wan no wan no menta kane kam dei ke jing penbor henry ke dei ke jing khot it ke jongi na ka benta jong pi ke badon kam phen nom mi thuli mi nang ne da ke jing mi nang ne da ke jing job mi nang ne kum ki samla ki badon ke bor no play ki bayok ma yo play ha ke dei ke jing sang don apreng jong pi snobha ke dei ke shekri ke jong trai ke biar snobha ke dei ke shekri ke jong trai ke raplan don apreng jong pi ki samla kan the bar sinrong don apreng jong pi ki long pa wan lara pi e jo trai wan lara pi kwa shisha na tu menta baniat no ha ka jing jo trai baniat no ha ka jing ka bat mai bang sumar ya ki hukum ke jong play nang lo pin yoi ya ka jing tray ya ka jing tray ya ka manifest ya ka jing penpau one show try compare ke ka ba pi mat ubleu kit ya kata ubleu yo ye kata one de ka jingen one de ka jingkerman ubleu ya ra ka jingen jongpi ka jingen jongi ki nom tuai ka pray kam ha ga de ka jingen pin salong pi nom kla bo ubleu la ku ye ki ubleu la ne isne na ka banta jongpi ubleu ku na ka banta jongpi wang shua ka de ka por wak pen slam ublem berhu kapor ni hapan suspa hari na kabental jompi ki bawang yen bersam lam na kabental jompi kita ni nang le libat sudah ublem nak kamba haga katang ga jom jisu able me yo yeki hallelujah